Ka jingi kun final football kabala paniai da ka seng samla Catholic samlem unit kabala ikun hapdeng kamerdon bat ka umran diary kabala panile kai hakamadan nile kai jong ka sunong samlem. Ka umran diary kala yo ban ra ya kanam ladu bat ra syaying ya ka kusnam. Ki pai ba nong kersian jong kinek arteliki klub kilawan ban peni ya ka jing kersian da ka perta ya ka kerteng jong ka klub ka bagi kersian. Hakane ke jingi lekai football final lawan ru ban sakhi da UMLA ka constituency uba Jason S Maulong haka jingi don langru jong kinong yalam ka seng samla Catholic samlem unit kiba kentup yau samla Robinston Lengdo ubade president i samla Wanda Shisha Nongsi ibade secretary uba Aristun Lengkhoi ubade orang ba sunong jong ka sunong samlem uba Lancius Imli ubade vice president ka youth wing ka seng san pertai PDF na sning constituency bat kiwe Mo hakani asnong kadi kasnong bang ik mejan bang aju kendo ina kapor gi dong ba asnong bar ki member bang ni yo ban perkhat nam ta kasnong hakano kalyang ngila bar kenteu hakaroi kapar ne ka puli puthi habaro kilang tinganget ba kani ka memorandum kebadan hang ni ba phila yo ban puli di kong ngatrai kadi ki iki jong dongkam ki ba dongkam kirkiro ba dongkam kham kloi ru nam ta kani kasnong bar kalong ka ik ba nakalyang jong agan kitkhia bangan pej ba namanta kini ki jingdong kam ka ba hila puli menang ngangkep ngej bangin pen urlong bangin pen ngin wat kata kalat kalenti kum no pen bha makum ta unong mi khmat ni su tho ha ka jingdong kam man ki shnong bat ngangej ba kini ki kani ka memorandum bang yo ban priang ngan habi song hi beri rong ba shnong ha kini ki tayo banwan namar ngin hab ya wat kilat kalenti namar ngong ai phi ka don kalat kalenti habadon kalat kalenti habadon ka ta ka jingmut ba pintrei bahan namata ka snong ka thau ngatrai ngila ban pudlong ngila ban pernai ya ka dong ka thanyi bro ko we ti ka bar ka sutunat ba yo ban witness ka ni ka football tournament ka ni ka final hang ne bar ngai la diru du bar eat sports bar nganget ba kani ka jingpin organize ki seng samla ka wara ka ek jing sutunat snong ka thau ka wana paramaki ka tang ya jan teng ngamong ba bar khoi kini ki ba ye le kai hang ne kin kam date bak shui le kai hang ne bak shui le kai melen kidon na preng nong ni kibla ban gran tra jing ang nur ka jing thrang bakin mun kiu shakmat bar ganget bakin mi nang ni kamadan ki le akash ki badan ki ba pher ganget ba ginang organize ki ndai tak ni football ni ki cricket ni kino na kasnong mo ganget ba nang ni shakmat ngini don bentahi habang ikwa ban kentew ki kun samla ni habe don bentalang hab ailang kata kiti kamon bakadiang bat ngana kalyang jong aku mutau local representative local MLA na bo iki samla khabat na mga sultho ba kalaway jong ki kadi wonlong kalaway ka ba pernai dada kadi po puli puthi na bode ka kam sports ngi kwa ba ki kin ki khabat habrok kilyang bat shwa bangan song na shwa ban ong yupi ba kapertai kam long ka basngan menta habang ya surum sendeng iba uni kanyang COVID-19 ulapur stat tinganget ba phi kamtam kinong kin rong ba sdong ki members dong ki reurong ba ong iki para marjan ne ong iki perlok para jorjong pi ba maintain ya kata ka protocol ba kala batha na ka sarkar bangindon ya kata ka mas bagin maintain kata ka social distance na marang khum ba inga ba kat nang ya kiski unang purstat uni kanyang jingpang nga mar ngorong pi kini ki barit ki ba phile khoi phile suba pi pong ka mas pi maintain kata ka social distance ai kan lat na ka ege ka jing sosi na lat na ka ege brinjar hayeng asem nga nget kini ki ba batha ibarit tam pad iban yarap ka benta ka babun benta ka bahe ngan don hi benta ba kasnong mo ngai phi na don ka ege jingja gan don kat hi bat phi ki ba don ang ni ki khamtam nong song sdong na phi mi suno pedeng de ki mas de ben shui mi ben le kai mo mi nang ni sakpat tang na phila dong kam sisa dong kam kirki na dong kam ka ege bala dong kam kirki bangin shui mi le kai sisa kam long ka basngan kata ng skwa ban ai kata ka message na mar ngas ko kya ba bar khoi ba phi don hang ne ki gilong ki para ki hinman gilong siyang sisam ni habya pe iwe discipline, hard work, bakal respect, kabumut, habang ilakay, ngide ben buram bar kliang, bangin penibor, nomor berpikir ilakay ke football, ka UFC, football, kabong hard work, kabumut ba, ngide ben tristom, ngide ben minot, tang bagi job metang ne, minum praktis yuk, nomor ba, pitip benlo player ngidokam ke praktis, wadu Ronaldo. Player ubaremdor pada tibet tam walau tibet kano ruhunrei wila praktis pada tibet shushu eljong nga suba lang penbana ba ya kani ka tournament bala penliat ya kiseng samla balang Catholic samlem unit
Sting Paresh berbenah IP baik kali ke football di lapit kut bat ngapain pernah ba yang kali ke tournament di lapit kut bat laku sing mentah kasih di kum ni ngaso bah ban berbenah IP bang pernah no kali ke lama bersyukur. Rồi thông tin vào rồi.